Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Nga ai khublei sngi burom ba suk ïa phi baroh, ka sngi burom jong ka jingisynei jong U Blei. Ka Balang ka pynïaid ïa ka jingim mynsiem lyngba kane ka jingisynei jong U Blei. Ka pyrthei ka ïai shakhmat namar ka jingisynei jong U Blei. Ki briew ki lait im na ka pop namar ka jingisynei jong U Blei. Ki nongtuh, ki kylla long, ki ri khuid lyngba ka jingisynei jong U Blei. Ki bym ngeit ki kylla long kiba ngeit lyngba ka jingisynei jong U Blei. Bad ka jingisynei jong U Blei ka long ka jingai kyrpang kaba U Blei u buh ha khmat jong ngi, ba ngin dup lait im, ba ngin dup ïoh bor thymmai, ba ngin dup ïoh ïa ka jingaiei, kata sien ngi ngop ha ka pop. Kumba ngi ïohsngew na ka jingpule na ka shithi jong u Petrus, ka jingisynei jong U Blei ka long ka nongpateng bym pud. Ka jingisynei jong U Blei ka long ka nongpateng bym slor noh. Ka jingisynei jong U Blei ka long ka bor kaba pynkha thymmai ïa ngi iwei pa iwei na ki por sha ki por. Jingisynei jong U Blei ka long ka bor jong U Blei ba pynrem ïa u ksuid. Ha u ksuid ym don kane ka jinglong ha u. Namar ba um don ïa kane ka jinglong jong ka jingisynei, um shym lah ban jop ïa U Blei lano lano ruh em, namar ha U Blei ka shong ïa ka jingisynei kaba khraw. Haba don ka jingisynei jong U Blei ha ka jingim jong ngi, haba don ka jingisynei jong U Blei sawdong jong ngi, haba U Blei u dang synshar ïa ngi da ka jingisynei jong U Blei, ngin sa long ki khun kiba ïatylli, ngin sa kylla long ki khun kiba ïasuk mynsiem, ngin sa long ki khun kiba laitluid na ka jingtieng, na ka jingkhuslai jong kane ka pyrthei. Dei na kata ka daw, na ka jingpule na ki Kam jong ki Apostol ngi ïohsngew ïa ki Khristan kiba la bud ïa U Jisu, ki la ïatylli lang, bad ki la ïakdiah u kpu lang, bad ki la ïaduwai lang, bad ki la ïohmad ïa ka jingroi bad ka jingseisoh jong ka jingim mynsiem hapdeng jong ki. Namar U Jisu hi uba long ka tyllong jong ka jingisynei, uba la ïatreilang bad ki, bad haba U Jisu u la sdang ban ïatreilang bad ki, ki la laitluid na ki pop, ki la laitluid na ki jingbishni, ki la laitluid na ki jingbitar, ki la laitluid na ki jingkwah ïalade, ki la laitluid na baroh jait ki jingsniew. Ka jingisynei jong U Blei ka pynkhuid ïa ngi. Ka jingisynei jong U Blei ka pyllaitluid ïa ngi na baroh jait ki jingsniew jong ka pyrthei. Na kata ka daw ko hynmen ko para, ka jingisynei jong U Blei ka long kaba kongsan eh ha ka jingim jong ngi, ba ngin dup ïohmad, ba ngin dup shaniah tylli tyllan, ba ngin dup pynseisoh ïa ka jingim ka jong ngi. Na kata ka daw u Petrus Bakhuid u ong, ka jingisynei jong U Blei ka long ka nongpateng bym ju pud. Nongpateng bym ju pud ka long ka jingisynei jong U Blei. Baroh kiei kiei sawdong jong ngi ki long ba lah ban pud. Bun kiei kiei baroh kiba ngi ïohi ki pud. Ïa ki jingbam kaba bha katno katno ruh, lada ngi buh slem kan pud. Ïa ka met ka phad jong ngi kaba bhabriew katno katno kan pud ynda ngi la ïap. Hadien katto katno katne sngi. Wat lada ngi long kiba khlaiñ bor katno katno ruh ha kane ka pyrthei, ka long kaba lah ban pud. Wat lada ngi long kiba riewspah, wat lada ba ngi don ka ka spah bad ngi, kata ka ka spah ruh ka pud. Hynrei kaei ka bym pud? Ka long ka jingïeit U Blei, ka long ka jingisynei jong U Blei. ka bym lah ban put, namar U Jisu u la jop ïa ka pyrthei. U Jisu u la tyrwa ha ngi ïa ka jingisynei jong U Blei ha ngi, lyngba ka jingim jong u, lyngba ka jingïap jong u, lyngba ka mon lajong, lyngba ka jingïam mynjur jong u bad U Blei U Kpa, lyngba ka jingkohnguh jong u. Kano kano ka kam ba la pynseisoh da ka jingkohnguh kam lah ban put. Jingkohnguh U Blei ka sei habar na ka bynta jong ngi ïa ka jingisynei jong U Blei. Na kata ka daw, hadien ka jingmihpat jong U Jisu, u la wan sha ka kamra ba shong ïa ki apostol, bad ki la don hapoh jong ki ïa ka jingtieng. Ki don ka jingtieng ïa ka jingïap. Hynrei haba U Jisu u la rung ha kata ka kamra ba shong ïa ki apostol, U Jisu u la ai ïa u soh jong ka jingisynei jong U Blei ha ki da kaba ong, ka jingsuk ha phi. Ka jingisynei jong U Blei ka sei na ka bynta jong ngi ïa ka jingsuk. Haba ma nga bad ma phi ngi sdang ban im ha kane ka bor jong ka jingisynei jong U Blei, ngin sa sdang ban suk mynsiem, namar ngi sdang ban sngewthuh haba U Blei u don ha ka liang jong ngi, mano ba lah ban ïeng pyrshah ïa ngi, kumba ong u Paulus bakhuid. Mano ba lah ban ïeng pyrshah ïa ngi, haba ngi long ki khun ba la shah synshar da kane ka bor jong ka jingisynei jong U Blei. Bad haba ngi long ki khun ba la shah synshar da ka bor jong ka jingisynei jong U Jisu, jingisynei jong U Blei, ngin ïoh jingmap ïa ki pop. Ka bor jong ka jingmihpat jong U Jisu Khrist ka long ka bor jong ka jingisynei jong U Blei ba la ai pateng ha ngi. Ka nongpateng ba la ai pateng ha ngi ka long ka jingisynei jong U Blei ban map ïa ki pop. Namar U Blei u isynei ïa ngi, ngi dang ïoh jingmap ïa ki pop. Wat lada ngi ngop ha kano kano ka pop, haba ngi bret tylli ïa lade sha kane ka jingisynei ka jong U Blei, ngi dang ïoh jingmap na ki pop. Na kata ka daw, haba U Jisu u la ïakynduh ïa ki apostol u la ong, nga ai jingsuk ïa phi, bad nga ai ruh ïa phi ïa kane ka bor. U Jisu u lah ban kren thikna sha kine ki briew ba tlot, ngan ai ïa phi ïa ka bor ban map ïa ki pop. Ïa ki pop jong no jong no phi map, la map. Ïa ki pop jong no jong no phi la pynsah, la pynsah. Kane ka long ka jingai kyrpang jong U Jisu ba dap da ka jingisynei ïa ngi ban map ïa ki pop. Ka jingisynei jong U Blei ka ïalam ïa ngi sha ka jingmap ïa ki pop. Ka jingisynei jong U Blei ka khang ïa ki jingkhang ba la, ka plie ïa ka jingkhang ba la khang ha khmat jong ngi. Lehse ha ka jingim jong ngi don bun jait ki jingkhang ba la khang ha khmat jong ngi. Khamtam eh ïa ka jingkhang jong ka bneng. Haba ngi leh pop, la khang ha khmat jong ngi ïa ka khyrdop jong ka bneng. Hynrei haba ngi bret tylli ïa lade sha ka jingisynei ka jong U Jisu, kata ka jingkhang ka la plie ha khmat jong ngi. Ka jingisynei jong U Blei ka long ka chabi ba ïarap ïa ngi ban plie ïa ka khyrdop jong ka bneng ha khmat jong ngi. Haba ngi leh pop, ka jingkhang ka la khang ha khmat jong ngi. Haba ngi kyrpad ïa ka jingisynei jong U Blei ha ka jingim jong ngi, kata ka jingkhang ka la plie biang na ka bynta jong ngi. Na kata ka daw ko hynmen ko para, U Jisu ba la shah ïap, U Jisu ba la mihpat na ki baïap, u dang wanrah ha ngi jingisynei jong U Blei. Balei U Jisu u la ïap? Ban test halor jong ngi ïa ka jingisynei ka jong u. Ban pynithuh ïa ngi, ban hikai ïa ngi, ban ïalam ïa ngi sha kane ka jingisynei jong U Blei ha ka jingim jong ngi. Ka pyrthei ka im mynta namar kane ka daw. Ma nga bad ma phi ngi im mynta namar kane ka daw, bad ngim lah ban kyntait ïa U Jisu ha ka jingim jong ngi. Uno uno u briew, kano kano ka briew bym treh ban pdiang ïa U Jisu ha ka jingim ka jong ki, ki kyntait ïa ka jingisynei jong U Blei. Don bun ki khun sawdong jong ngi ki bym ïeit ïa U Jisu, ki bym ngeit ha U Jisu. Haba kim ïeit ïa U Jisu, haba kim ngeit ha U Jisu, ki kyntait ïa ka jingisynei jong U Blei. khlem ka jingisynei jong U Blei ngim lah ban poi sha bneng. Khlem ka jingisynei jong U Blei ngin ym lah ban ïoh jingmap. Khlem ka jingisynei jong U Blei ngim lah ban plah ïa ka jingngeit. Haba u Thomas u ïamad ïa ka jingisynei jong U Blei, u la duwai, ko Trai jong nga, ko Blei jong nga. Ha kaba sdang jong ka gospel jong u Ïoannis ngi ïohsngew ka ktien ka la long U Blei. Mynta u Thomas u plah sa shisien ïa kane ka jingngeit, ko Trai jong nga, ko Blei jong nga. Haba uno uno u briew u khot ïa u Jisu, ko Trai jong nga, ko Blei jong nga, un sa ïoh ïa kane ka jingisynei jong U Blei. Ngi hap ban nang duwai bad ngeit ha u Jisu na ka bynta ka jingisynei jong U Blei. Ngin ym leh ban long ki khun kiba pyntlot ïa lade namar kano kano ka daw jong ka jingim jong ngi. Hynrei ngi dei ban pynkhlaiñ shi pynkhlaiñ ïa ka jingim jong ngi, khnang ba ngin kylla long ki khun ba la kha ha ka jingisynei jong U Blei. Namar U Trai u wan ban pynthymmai ïa ka jingim jong ngi. U Jisu u ïai pynthymmai ïa ngi lyngba ka jingisynei jong U Blei. To ngin kyrpad ïa u Jisu ha kane ka Ïukharist bakhuid ba un pynthymmai shuh shuh ïa ngi, ba un pynkhathymmai ïa ngi da ka jingisynei jong u. Namar hapdeng baroh ka spah jong ka pyrthei ngi dei ban ïeit ïa ka jingisynei jong U Blei, ngi dei ban duwai sha ka jingisynei jong U Blei. Bad ngin sa long ki khun jong ka jingisynei jong U Blei, ngin sa long ki khun jong ka divine mercy. To ngin kyrpad ïa u Jisu, pynlong ïa ngi baroh ki khun jong ka divine mercy ha kane ka sngi kaba kyrpang, ha kane ka sngi kaba dap da ka jingaiei na ka bynta jong ngi.